Kum kejing penslur barban ai mensim yaki samla puli ka Khasi Students Union kumba ka jule lang yaki wei haka pratarik ya yong arajar arpun riu ka wei na ki unit ka balatip kum ka KSU North Khasi Hills District Unit haringkat bat ka KSU Umsning Circle kila lek ban pen ko buram ya ka samla lasara penbiang nongbri ka samla ka banas nong Umsning lum umpi hadin ka jingyo priang ka jongka ya ka result SSLC embos ka bakalapoy haka kerdan ka bapra. Kari kasamla kari kabapuli haka school St. Michael's Higher Secondary School Umsning Riboy District. Kasamla lasarapan biang nongbri kari kakun jong kakong banri kenti nongbri baru ba Benedict Raymond Singkli bat kadairu kakun kabaar na kihinriw ngot kisipara. Ya kasamla lasarapan biang nongbri napen keburam hakar jinglam khamad jong samla James Hitler Maupnyang Ubari General Secretary ke KSU North Khasi Hills District Unit, samla larap lang nongbri General Secretary KSU Umsning Circle, samla yarap lang penar haringkat lang bat kiwe kentop ki dekat ke Umsning Circle bat lum umpi unit. Ka baningkong nisyak nga ay mo ubli try ba ula dengking kartni mo mala nadu benen step aduk menta la ay ni kani gajin em bat khamtam kani kasi dealing ba ki jingker khu jo ubi mo pangaru malala banle hadu kan ne te kwa ban play phi baru aseng KSU ba one deal I'm sim lang yang haru te na song email pa jong haru ba de limba jungki ro hi malala banle ne kadi gajing ai shlo jungki kadi gajing an sim lang jungki gajing page jungki yang bangalala dan poi hadu kan ka kathong bangadan menta Tekun juru ki nong hikai jonga sebisa hane bat kiwi ki nong hikai te ki bahaying ki henman jonga bat barok ki parlok jonga umur ki layar apa yang hakawai kaliang haka nokan kaliang mo deng bagi jing duai ki jing amin sim jung ki te semua komen shibun ni ngaru ba ngalala ban yo kanegarang kan da expect han ni bangan poi hadu ka in position te kalong ka jingknan mo na punta kaneka ka musning jungi hi banam ta king kasam jungi ro te ka jingpule jonga kam da dei hi than ka ba suk hadu ka ta nga syam shibun ki shibun ki jing pensyal mo hateng don ki jing distractions ki mobile ki parlok rumah ki bayar kiba ting poi hiban krekor ru hendrai kadai kajing keshan hai ngasam kajing sneng hai ngasam bat kumjuru kajing don rengat lang jung blai krekadar bangala adu kan ne ban pulun te ngasmo ba kajing yo chunga ka i position kam demo tang na benta jung hendrai kiwe khna kan kajing yo chunga ka ni ka position kan ai mensin ru kiwe khna ba kila mo ban le kham bha bani nga kham tam ya ki khna jungi ki khna khasi ki khna ka jat mendru jungi umbangi I menta ba kila bon mo na ki be jat mendru kila yo ki la kham bha bani ngi te kata kalong ka ka ba sumusi mo nam ta jungi te ngangit ba ki khna jungi kila ladanga ngala ka I position kidan ki khna ki bakhana bani ngaro ila ban le hadu ka second hadu ka first ru ma te kadai ka badan kam ete kadai gajing trishtom gajing don jing shanya hoblei bat kijing duai ma katai ka badan kam te wat lada don kijing shibon rongin hindai ban randing hindai hindai barbol ban yele kijing bat kat badang lahi yin puli bahangin le bahagi kam jungi barok kata kajing kentu jongai ki khamtam ni khna jongka jai bindu juni kalong ke ba session ka ba dokumen ka ba kum ke isu kam de sen kong bangi pun ku burong lane bangi ni uplit kendu ya ki samla puli pas ba hang ne polumpi kene de sen ka ba ka ba ka sen kong le kendu i kong la kan tiu simli I belapas metrik bat lapas kastrol ba hadu ba lapas tu kiri hakarta ka ba umpoi perkhat hari kalompat ke iki basukun bahkan ka sedang mementaru ngelayo orang bihan ke sino jupi kedep ni kedek nusa ke iki bobha ya kadong ka thani bro kowe bahkan ke sim penduk pat I lasara penbiang nongbri ba layo kerdan bapra hakane ka SNC mentau senam oi kumbala ong
nila sarana kemat nyaru ngasih smart bah ban pet yaki result dami ki result nadu batrik lane HSLC ki degree ki wei wat ki result kamro are ke pendiau tenteng pat kumendin ro ngipet tag buro me ki wei ki bedru om bangi si je bedru re tengipet ki wan kemat hi ni kasi gitu na ba na try nyo 4% ki dei bet na ki pat ki je bedru ila bende ki jak das kumar adikari ata ki don ki pat ki ba ngapet ngi dia honre ngampoi perkhat pan dan apet ke school ke disin mekel kami ba yo kedan ba pha te ngila persang ban yawat jing tips ni stai ki ong ba di disin mekel ba ide ba song masa ang ne posno umpi te kata long e ke ba pen sukmen sai sin ngi ba ila don ro ibu yo kedan ba arpho na thina po nong ra umroi te kan ne ke ba hawai apreng kita ki jingale hakata kebor ke pamenta namar ba kumbang tip hini kene ke pementa kala kelas ke dia akaba bele ni ong kamde tang hak srong jumpi na ke srong ji ngang i ba teng ba ki kimi ki pa ki sha te marau ki kun namar bele ba ki kun ki ha ban ko ngui kimi ki pa la ki ji kai teng te marau ke mobile do teng ban keren kimi ki pa ki men ki para kalong ke ba mi thma te kane kai lam kasya elam baklan hakane kasyarong hakane kajuk ke bamenta hakabani kelat ya ke pule putih bani kelat ru ya ke ba hakmat ke sini biji bagi de berlek ke babha takada kolong pat ka nuksa bahai phi sim bakane ka jingpa su phi kolong jingpli perda la de jingpli pat ka koi pat kan ki sing jingpli to ya kumba phi yai long ban kongo nadu ni ngasam ban kongo imi pa ya ki paramarjan bani purom kamtam kisnong ki thau jungpi bat kumju aba ngatrai ba kumapila bios ko ne kimi ba ila ban pule cepo sorselong hoi apeng namtan wat jing start ni ban se ban ya keleng ban wat keleng sodong ko pertai hare toyeri ka guram ko kor ka ba ni nasam kila IAP ban akermen ba kenangla ban le khamha aga jing pule ka jing jungpi ba bodong du jing kermen bat kumba pi ba ni na kopor ni sekran ni sep seluruh ki samla khasian mar balai ba ki falsifikis ki ba ni don kamde o mangi kwa ban lek shabab ba jala repo jala du ki bun facilities ki ba biang nadu ki NIT ki IIM nata kanegrem ka pule doktor ka PA sama international medical college ko kadon hangna kita kilat tilti hoi kalong ka bahak nyo ki jika pule bah Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya